Ka National Workshop kaba hynñiew sngi lynter halor ka phang Application of Statistics on Social Science Research ba la pynlong da ka tnat Statistics ha ryngkat ka jingïasnoh kti lang bad ka Internal Quality Assurance Cell, Shillong College, ka la kut noh mynta ka sngi. Ïa kane ka program ba la pynlong ha Conference Hall jong ka Shillong College, la wan ban ïashim bynta da ka Myntri barim jong ka tnat pule puthi bad kaba long ruh ka MLA jong ka Shillong East Constituency, i Kong Ampareen Lyngdoh, kum i kongsan, bad ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District, i Kong Isawanda Laloo, kum i symbud kongsan. Haba ai jingkren i Kong Ampareen i la ai ïa ka jingïaroh ïa ka Shillong College kaba la shim ïa kane ka sienjam ban pynlong ïa ka workshop, bad ruh i la pynshai halor ki katto katne ki jingdonkam jong ka rukom lum jingtip ha ka por jong ka jingwad bniah halor ka phang ba ïadei bad ka social science. Hadien kane la sam ïa ki syrnot sha ki nongwan ïashim bynta ha ka workshop. When I first started my research, I went all wrong. I went all wrong. I did all the wrong things. I wanted a social science study, but I wasn't using the correct tools to evaluate my study. Bun tylli ki shnong hapoh Nongstoiñ jong ka